Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadian kat tu kat ni kenta baga Jhad ma jong ka Iran. Kala sya thambor ha Indian Ocean. Kakenhon sipai Islamic Revolutionary Guard Corps. Ha kasngi palay kala kam bagla Ther ya ka way ka Jhad kit Umphniang jong kari Amerika. Ha kathan siya jong ka Persian Gulf. Kat kong ka kubor na ka India today lay thu. Baki la patay kubor jong ka Iran. Klay thu baka ka Jhad jong ka US kala kemding. Kani ka jing sya thombor kalong hakapor ba u Iranian Foreign Minister ula maham baka US kan sa babi lani kan sa sausi halor ka jing pen ibor jong ka IRIS dina ha ki Harud Duriaw jong ka Sri Lanka ha ka met jong ka sni balang. Kumban chukdo layat ho ba ka jing hiarthma torpedo jong ka US ya ka Jhad ma jong ka Iran kalapenyap ya prapunyongut ki men simbriu. Katay ka jing hiarthma kala jashan hadin ba ka IRGC kabadon bor kala ong ba hakkarwo baka jing ya denti jong ki ling ba ka Strait of Hormuz kan don hapo ka jing sanchar jong ka. Katay ka jing ja ka pen ya ka jing jur jong katay ka jing ile ne ka jing ya pen ibor. Kabala penlong ya palat 6,000 ngut ki brio ban yap ha Iran bad kabla shim ya ki jing im jong hendriu ngut ki sipai Amerika. Ka jingkam jong kari Iran ha kasngi pale bakla Ther ya katay ka Jhad kit Umphniang. Kalalong hadin arhu saw kanta hadin baka submarine jong ka US kala pengam ya ka Jhad ma jong ka Iran ha ki Harud Duriaw ba shathe jong ka Sri Lanka. Kabala penyar ya ka jakat ma sya Indian Ocean bat kabala wanra ya ka sya ka jaka kabadai benta jong kari India. Kani ka jingam jong ki ling jong ka way pakaway kalong hakapor baka US bat ka ri Israel kila penjor ya ka jing hiarthma ling sun persya ya kari Iran ha kasni ka bahenrio hadien bala penyap yo nong yalam bah khli do u Ali Khamenei bat palat 6,000 ngut ki way pat kinthop ya ki phongut ki khna askul ha minap ha ka way pat kalyang kari Iran kala jubab da ka ba thombor da ki drone bat ki namding ya ka ktem sipai jong kari Israel bat US ki embassy bat ki jingte boarding ha kari Gulf ha ka bala penlong ya ki brio ban ya bungut.